Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Cadiz. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Atletico Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Cadiz da 3 la 2. Ha kane ka jingïalehkai u Angel Correa u player na ka ri Argentina u la ïoh ban thep ar gol, kata ha ka minit kaba 32 bad ha ka minit kaba 66. Bad lyngba kane ka jingjop ka Atletico Madrid ka la kiew sha ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Bundesliga hapdeng ka Freiburg pyrshah ïa ka Augsburg. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Freiburg ka la jop da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Freiburg la ïoh ban thep da u Grifo bad u Lienhart. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 hapdeng ka Monaco pyrshah ïa ka Marseille. Ha kane ka jingïalehkai ka Monaco ka la lah ban pynlem ïa ka Marseille da 3 la 2. Ha ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka Atalanta pyrshah ïa ka Juventus. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai khlem ïoh ban pynkhih jar. Ha kawei pat ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka Roma pyrshah ïa ka Frosinone. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step ka Roma ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 21 lyngba u Lukaku. Bad ïa ka bol la ïarap pynbuh da u Dybala. Bad ha ka kylla miet ka Roma ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba u Pellegrini. Bad sa shisien ïa ka bol la ïarap pynbuh biang da u Paulo Dybala. Bad dei lyngba kine ki ar gol ka Roma ka la jop da 2 la 0 bad kiew sha ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Brentford. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol. Ïa ka shi gol jong ka Brentford la ïoh ban thep lyngba u Norgaard ha ka minit kaba 58. Bad ïa ka shi gol jong ka Nottingham Forest la ïoh ban thep da u Dominguez ha ka minit kaba 65. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka kynhun u Aiban Dohling ka Kerala Blasters pyrshah ïa ka Jamshedpur. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step jong ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka kylla step haduh ba kut jong ka kylla step. Bad dei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 74 ka Kerala Blasters ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha kane ka jingïalehkai lyngba u player na ka ri Uruguay u Adrian Luna. Bad ïa ka bol la ïarap pynbuh da u Diamantakos. Bad dei lyngba kane ka shi gol jong u Luna ka Kerala Blasters ka la khur biang ïa ka nam jop da 1 la 0 bad jop arsien na ki ar tylli ki jingïalehkai ha kane ka samoi mynta u snem.